Synjuk ki Seng Rangbah Catholic Zone 7 Shillong Archdiocese kelas Sdang ya Kelempung Bekendai 9 annual meet haka arpawetrik Umbir ajar arpenrio Hasin Francis Xavier Church Umbir Parish. Haka ni kesini pli ya kani Kelempung kejing kenduk lang kina ngalam bagi dekat ke Synjuk Seng Rangbah Catholic Zone 7 lakin tio lama akum kedak kejing pli perda ya kani kejing ya kenduk da spiritual director Reverend Father Caldinus Majau Parish Priest Umbir Parish kum ukongsan. Hakani kapor penhelamala dan lang ubak niki Karthamau President ke Synjuk ki Seng Rangbah Catholic Zone 7 kapang pedeng jokani ke Lempung kolong usnem jong ki pat riungin ubak Matthews rendong President ke Seng Rangbah Catholic Umbir Parish ula ai ke jingkren piang sengo bah ba jing kublai kelum ya baro ki Rangbah ki blapoi syakani ke Lempung ya kenduk lang jong ki Rangbah Catholic mari dap ke program kan tiulama las dang sedikit session prepare belawan ban ai jing hikai ba jing batai do ubak ken sai yau penyau na nong Sdang diocese Haka baula kran bat batai kat kum kapang ke bedai bot news nem ajar arpun rio jongki pat rio nget baka Synjuk kalabu. Palat arspa ki Rangbah na kisan teli ki Parish ki bahak bapok ka zone 7 jong ke jalan yang bak Shalong ki bagan top ya ki Parish maulas nai mau beri solat bat Sning Parish. Ki Rangbah na Umbir Parish kila shimenta syukur ham hakani kesni. Kani kelempung bakandai jong ke Synjuk ki Seng Rangbah Catholic zone 7 on pin kut hak arpu artrik ulber ajar arpun rio dah kemas bakun. Parish. Tenaga yang jong ki kum ke Parish Umbir. Ang piliang subahan na kong masyap yaw blay tragan ran ubanda doon kat bangi handi kasi baro isi bagan long banyak baik terenti kam bidam jong ke Seng hi baro away di piliang subahan tam ya pada Rangbah pada Caldinus Majau pada SD jong ke nika zone ba nakapor syapor idon rang kat bangi ya mesti mingi kumki para Rangbah kam tam kumno banyak teli banyak tray sirham nak mentah ke Seng Rangbah kamtam bandra ya kejing mentoy ke bamangiyok mentah kasi ngin raksha ki Parish sejong pat kamtam ngin rak ke ying kesem bat penhek pensan ha kejing im mensem na mentah ke ying kesem ki kun iktihi borok away ni priak subhari ya ba niki kum Presiden Rangbah jong ka zone mi nak kapor sepor in bla tristom kamtam ha kini ngau ke bakrau yo play try kumrang bula ai kesngi ke bitnan kesni kepada dekajin saai kesni kepada dekajin sirhem jangi iway piway kibla poi menta kesni nak benta kene ka annual meet jong ka Synjuk Seng Rangbah Katholik Zone 7 ngai kublai pengapdang sobha ya pi baro ki Rangbah jong kene ka Zone 7 ka bakintop ni santuli ki Parish but minta radon sagwe ke Parish ke mau Parish mau kredep kadang supli men snyublai te minta ke sun jongi ladon riu teli ke Parish te ngidap bagi sokmen ngidap bagi sosotnan kene ke penpau ya kada ke jing kerhu ke jong blai ha kene ke sun ke jongi ha ki riu teli ke Parish ha ki Rangbah ha ki longmi ha ki samla bat ki hep ke bai ke jongi hai kateng jong ka Parish hi barok wei ngapdang sobha yapi kamtam ya kenelam ge bakmadu jong ke Zone 7 i President ba niki khathangmau iba novin khongsit bat ya ke expect hi barok wei yapi ki President Secretary jong ki santli ki Parish ki belawan blaplai por kenang banwan menta gasni yapi baro ki Rangbah bla shimkia ya kene ke jingkhot ke jingwer jong kene ke Synjuk Seng Rangbah jong ke Zone 7 na ke benta kene ki asngi ke be kendulang ban ya pleu jingmun ban ya duai ban ya pusan ban ya ke jingkai ban sempang ya ke jing ke jong blai ya ke jing tenenti ke jong blai ha ke jing im ke jingi iwei pi wei kom kiru Rangbah la khot yangi ban long kita ki paya ki baskem ki paya ki baklan jong ke yeng ke sam ki paya ki baklan ki paya ki baskem jong ke balang ki paya ki baskem ki baklan jong ke imlang ke salang ki paya ki baskem ki baklan jong ke snong ke tau jong ke ri bat ke jai benri hi baro ke wei lada ki Rangbah baro la tipye ki kumi khat abor klempem ki longi ki long sem ki jongi kin sapurnai kashnong ka tau ka jongi kin sapurnai
ka emlang kasalang jengi sapnai ka ri berjai penreu kan sekentiu nak kawai kapor segoi kapor ka ne ka jingkhat nak benta jangpi baro ban pusan ban duriam ban kmien ban kampen temai la ka jong ka jim kamtam akan ka polen bala khot jengi ban long kita ge atiar jong ka jingsuk jong ka jinkmen jong ka jin jong ka jiamam nga ai ka jingkuplai ketba kerubiang nak benta jangpi ai bagani kis menta ka sngi bala shai ka sngi kidai ki sngi to ka ji e ka jingat ku ha ka ji im ka jangpi kam tam ya ka ka ji kai biop dang he kini ki sngi pin long kita ki nongra KHUBOR shai ki parish ki jangpi shai ki subdistrict ki jangpi shai ki blang snong ki jangpi shai ki longi ki long sam ki jangpi shai ki snong ki tau ki jangpi bhi baro ka wei lada mangi i wei pi wei ngi she mangi i wei pi wei pan long kita ka atiar ka bo play ula pan kamti hangi i wei pi wei pan long kita ki Rangbah balong kita ki longpa ki ba shephem ki ba emsngi ki jinduai ki ba emsngi ki tingka jongplay kam tam ban wandra ya ka jingkala Sdang ka jingkala nangi i wei pi wei ki yeng ki sam ki jingi kin sakala ki snong ki tau ki jingi sakala ka emlang salang kin sakala na ai ka jinduai kit ba kirbyang nang benta jongpi ba pinyo sibon ki jingkai hai ki ni kisni baro kublai sibon kublai siajango Amen. Yeah, can mau kerpan tos ngau san to ya ka balang bakan suk kan roy kerha jong benai march jong snem arjar atnriu lapli yakne ka chikin lang jongpi kum ka Synjuk Seng Rangbah Katholik jong ka sun 7 menta ka sngi balashai ka sngi kublai shibon kublai shajarno Shua benginya cikmat ka jingkali kelong. Who are the lay faithful? Manu bade ka uriu net patpa. Lay faithful. Te gun ki jingkal kala ni pun kelamo kiri patpa ne ki gun ki jingkal kala man kane ni yo katakan ki jingkal kala kiri patpa itu bakam gun sin. Ande the ongru pai ba the baro he de pai ba ma then de ba ngai de niam yu de pai ba ne and they la ding ong no ki riu ngai pai ba ma ki faithful mo ko faithful ma faithful ko ki ngai ki ba ngai le faithful ko ki riu ngai pai ba te ka jika ju ka ba the term lay faithful we read in the constitution of the church, Lumen Gentium is here understood to mean all the faithful except those in holy orders and those who belong to the religious state, sanctioned by the church. Mission like a Christian Fidelis Bechi, Kanambar Bakindai. Kabaitu ini ba, kajimut rupai ba, kathayelo, kathaya ba ro kitu kibanget kibana nakabalang, light no, di bahasa tentang kum kepada kum kelingdong bagi didikan nangka lain noru di badai di dunia le ni religious state mo di badan haji kisah dunia makan kum kepada sistem dan kejumut riumet balba kemut lain baru mani lain no kelingdong ba dunia. Kata kedai nak kejingkai sekarang. Okay, by reason of the special vocation, it belongs to the laity to seek the kingdom of God by engaging in temporal affairs and making them according to God's will. It pertains to them in a special way, so to illuminate and order all temporal things with which they are closely associated, that these may always be affected and grow according to Christ, and may be
to the glory of the Creator and Redeemer. Dekane nasab na Catholic Church program plus pakha program keju kane ka Catholicism mission na governmental sim kabe tu ini ba da ka jin khat pakar pang yang ni kir pa ba la ka jin khat kalong na ka bata ban wat ye ke ma jung le hai kal pang in the temporal affairs.